Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot paskha Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya so pat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing puli nagi kam jengki apostol kalnong bakhat saw kadukhan masan hadu bakhat pra te gentel bat kiju rengkat bagi nang yalam jengki kila Yesu buat banle benyi ki apostol pat manlan thmau yaki habagi apostol kila tip ya kata kila phet Salistra bat derbe kishnong kiba halikonia bat sya kata kathan baro saudong kila yalab ye kubor bahang ta Halistra don wei briu basyong ukrau ki kichat ulad ko nadu dangkha pat jula ban yan ula syong hang ta ban sngap ye ki kitien u Paulus le i bonget malala ban pen ko ye u kum tau la pet telep ye u bat ula ong da kasur bajam to yang hi dalade utau briu la kan thi mulai ya saudong Abah ki pajba ki lui ya ke bau Paulus ulale kila sedang menperta daga ketin Likonia jongki ki blai kilawan hiar sengi hakadur briu kila ai kerteng Jupiter ya Barnabas bat Merkuri ya Paulus namar ba ulalong unong keren ubak hamrang ba uleng do jong blai Jupiter ubadon ka tempel hamar hakmat kasnong lawan ra ki masih kertong bat ki sentiu sya ka kerdom mau bat ki paiba ki lamut banterwa jeng kenya haki apostol abau Paulus bat Barnabas ki ngawi kani kilakan lagi jan phong bat ki latur sya pedeng paiba dah ka ba perta artan kurang ba balei phile kumne ngilong tang ki briu kum mapihi ngidon hang ne ban pen banai khubor babha ban pen phaye phi na kine ki bom lerkam syau blei baim bala thau ye ka beneng ka kendau ka duriau badi ki baro ki badan haki por mensua ulasha baki breu kinyat halakor kom im jongki henre ulasaki barbor ya ladi da ka jingle jong u ki babaha u aye pi uslap na beneng mat ki jingthong haki por ki babiang YP ka jing bam bat upendap iki donut jung pi da ka jing sung wat da kini ki kitien da ka ba ki apostol ki lala ban pensange ya ki pai ba na ka ba terwa jing kenya haki ka kitien jong trai kasam basis pa khatwei hangi ko trai Henry haka kerteng jume to ai kaburam hangi ko trai hangi Henry haka kerteng jume to ai kaburam namar ka jing bi isin ai bat ka jing bat kitien jume balai ki jai benriu kin ya ong yu blai jongki hangi ko trai Henry haka kerteng jume to ai kaburam Henry blai jungi don haki beneng ule kat bau mon ki blai thau jengki kilong karupa berkaksiar kakam jengki kti briu hangi ko trai Henry haka kerteng jume to ai kaburam to un kerku ye pi dau trai unong thau ya ka beneng bat ka khendau ki beneng ki dei ki jong trai Henry hau khon ben riu ula ai ya ka khendau hangi ko trai Henry haka kerteng jumi to ai kaburam
Kajing pule na ka gospel kat kum uyo honest. Kalanong ka wakat saw kadukot arpuay hadu arpun rio. Kad uba peniang hukum jonga, mat uba kok ngo iki, uda yuta uba iet yanga. Ukpa jonga on iet yuta uba iet yanga. Ngaru ngan iet yu mat ngan penpau yala de hau. Judas. Om day Judas Iskariot. Ulaong. Ko kenran. Kumno menla ban penpau yala de hangi. Klem na penpau haka pertai. Ujisu la jubab hau. Jaru ba iet yanga un ko ngo ia ka ketien jonga ukpa jonga on i ya u bat ngin yawan shauta bat ngin shong ne bat u jar bom i yanga ko ngo i ki ketien jonga ya kubor ba pi layos ngeu kamlong ka jonga henry kawan nau kupa bala pha yanga ngalai thu api yakani kan pa ngadang don bat pi unong pentengan mensim bakho yau ba ukpaun sapa aga kerteng jonga. Un sahika ya pi na dong shadong. But un sa pen mau hapi ya kata baro kawangala ya tu hapi. Ka gospel jong utrai.